Pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka sngi sa shisien pat ha kaba nga ïoh ban bteng biang ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi lang baroh kiba sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga shu kwah ban ong khublei shibun kane ka por jong ka jingshah shkor ka jong phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem haba ngi ai jaka ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka don ka jong ngi, ngi pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei bad ngi pynkohnguh ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, ka jingmih ka long ngin roi, ngin manbha, ngin khiah krat, ngin san ïa kaba kynja mynsiem, ngin jop ïa ka pop, ngin jop ïa u Soitan. Bad ïa ka jingim jong nga jong phi yn nang pynkylla dur na ka burom sha ka burom. Bad ngin san ruh ha kaba kynja mynsiem haba ngi ai jaka ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa ka pop, ïa ka jingsniew kaba phim ju lah ban kiar, phin sa lah ban kiar haba ka ktien ka jong U Blei ka dap ha ka don ka jong phi. Namar da ka ktien ka jong U Blei ngin jop ïa u Soitan bad ngin jop ïa ka pop. Bad haba ngi ai jaka ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka don ka jong ngi, ka pynlong ïa ngi ba ngin nang ïeit shuh shuh ruh ïa U Jisu Khrist. Ka jingkhot ka long ïa ngin nang shoh jingïeit ïa U Jisu Khrist, ïa ngin bud ïa U Trai da ka don ka jong ngi baroh. Haba ngi bud ïa U Trai, un ïalam ïa ngi sha ka lynti bneng hi, ha kaba kawei ka sngi ka jingim jong phi kan nang kylla long ka jingim kaba la kyrkhu bad phin sa long ka jingim kaba long ka jingkyrkhu ïa kiwei ruh. Bad U Blei un ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong u ruh ha ka jingim jong phi. Phi tip ne em, ka jingim kaba don jingmut kaba ngi im ha sla jong ka pyrthei ka dei ka jingim kaba ïa nga ban im ka long U Khrist kein. Bad ynda ngi la ïap ka long ka jingmyntoi namar ka bneng ka ap na bynta jong nga jong phi. Kata ka jingim kaba don jingmut, ka jingim kaba pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Kumno U Blei un ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong u ha ka jingim jong ngi? Dei haba ma ngi ngi aiti met bad mynsiem sha U Jisu Khrist. Ïa ngin sangeh na kaba sniew, namar kaba sniew ka pynpep ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Kaba sniew ka ïalam ïa ngi ban nang jngai nang jngai na U Jisu Khrist. Ïa ngin ïeh ïa kaba sniew, ngin ïeh ïa ka jinglong pyrthei, ïa ngin beh brai sha kiei kiei kiba kynja mynsiem nangne shakhmat. Hooid, ha kaba dang sdang lehse phim pat lah ban pyndem lut ïa lade, hynrei haba phi sliang phi thrang, phi jied beit ban duwai, phi jied beit ban pule ka Baibl, phi jied ban leit jingïaseng, phi ngiat beit ïa lade sha kaba kynja mynsiem, phi ngiat beit ïa lade sha ka ïing ka jong U Blei. Phi duwai wat ha ka por kaba phim sngewlah ban duwai, phi rwai ïaroh wat ha ka por kaba phim sngewlah ban rwai ïaroh. Phi ïajan paralok bad ki briew ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi, kata hi kan pynlong ïa phi ba phin nang ïeit, nang ïeit shuh shuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Haba ka rung kaba kynja mynsiem hapoh jong phi, kaba kynja doh kan duh bor, kan hap bad kan jah shisyndon ïa ka jingim ka jong phi. Yn ïohi ïa phi bad ïa nga bad ïa ngi lang baroh, ngin kylla long ki briew kiba kynja mynsiem haba nga phi ngi beh brai hi sha kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ha kane ka sngi nga kwah ban pynkynmaw ïa ki kyntien kiba u Joshua u ong kumne ha ka kitab Joshua ka lynnong kaba 24 ka dkhot kaba 15. U Joshua u ong, ma nga bad ka ïing ka jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kata ka dei ka jingkut jingmut jong u Joshua, kata ka dei ka rai kaba u Joshua u la jied ba ma u bad ka ïing ka jong u kin shakri U Trai. Ka mut u Joshua u pynkhreh ïa lade ba ma u bad ka ïing ka jong u kin leit sha bneng. Ai ma nga phi ruh ka dei kata kein ka jingkut jingmut jong ngi, ka rai jong ngi ka long, ma nga bad ka ïing ka jong nga ngin shakri U Trai. Da kaba ngin pynthikna ïa lade ba ma nga shimet, ma ngi shimet ngi dei ban pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim ha ka don ka jong ngi. Bad ym tang ma ngi, ngin pynthikna ruh ba ka ïing ka jong ngi ka dei ban ïoh ïa ka jingpynim. Ka daw to ngin ïarap ïa ki dkhot jong ka ïing ka jong ngi kumno ba kin poi sha ka jingkylla mut bad kin phai sha U Jisu Khrist. Kumno ngin ïarap ïa ki? Da kaba ngin duwai ïasaid ïa ka ïing ka jong ngi, da kaba ngin long jingshai ïa ka ïing ka jong ngi, ngin long ka nuksa kaba bha ha ïing, da kaba ngin long ma ngi ka jingkyrkhu ha ka ïing ka jong ngi. Pynthikna ba ha ka jingwan jong U Trai ba ka ïing ka jong ngi kan don bynta ha ka jingrung noh. Ba ka ïing ka jong ngi ka dei ban don bynta beit bad ka bneng, ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong nga bad jong phi. Da ka daw u Joshua u ong, ma nga bad ka ïing ka jong nga ngin shakri U Trai. Kata dei ka rai ka jong u Joshua. U kylli ki khun Israel kiba don ha kata ka por. U ong, ïano phin shakri ha kane ka sngi? Hato ïa U Blei Jehobah ne ïa ki blei ki Amor? Namar ki khun Israel ki sdang ban mane blei thaw ha kata ka por. Ki don ki blei thaw ha kata ka jaka. Da ka daw u Joshua u khot ïa ki. U ong, kumba ma nga bad ka ïing ka jong nga ngin shakri U Trai, u khot ïa ki khun Israel ruh ba kin shakri tang ïa U Trai, U Blei Jehobah, kane U Blei uba im. U Ïoannis ha ka shithi ka jong u, u ong kumne, to phin sumar bha ïa lade na ki blei thaw. Kata dei ka jingkhot ïa nga ïa phi ruh, ïa ngin sumar bha ïa lade na ki blei thaw. Kiei ki blei thaw? Ki blei thaw ki dei kiei kiei kiba shim noh ïa ka jaka ka jong U Blei, kita ki dei ki blei thaw. Kiei kiei kiba shim noh ïa ka jaka ka jong U Blei ki dei ki blei thaw. ki lah ban dei ki kynja ba ïap lane ki kynja ba im. Ki lah ban dei ki tiar lane ki lah ban dei ki briew kiba shim noh ïa ka jaka ka jong U Blei, kiba la ïoh jaka lut ïa ka jingim jong phi baroh. Kita hi ki la dei ki blei thaw. Shu buh mynta lada ka mobile ka dei kata kaba ngi la pynlut por palat naduh mynstep haduh mynmiet, ym don por shuh tang ka mobile shi mobile, ka mobile ka la long ka blei thaw. Lada ka kam ka dei kata kaba la shim lut ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka por ka jong ngi baroh naduh mynstep haduh mynmiet tang ka kam shi ka kam, ym don por shuh ban duwai, ym don por shuh bad U Blei, ym don por shuh ha ïing, shu bun kam beit tang ka kam shi ka kam, ka kam ka la long ka blei thaw. Lane kano kano, lada ki khynnah samla lehse, ita iba ïeit jong phi iba la, phi la pynleit jingmut palat haduh ba phim don por shuh ïa U Blei, phi la klet ïa U Blei, ita lah ban dei ka la long i blei thaw. Lane da na pdeng jong phi ki khynnah skul, kata ka jingpule ka jong phi haduh ba phi klet ïa U Blei, phim don por shuh bad U Blei, ym don por shuh ban pule Bible, ym don por shuh ban duwai. La shu bun por beit tang ka jingpule sumar bha ïoh, kata ruh kan ka la long ka blei thaw. Ym dei ban don blei thaw hapoh jong nga jong phi. Pynthikna ba hapoh jong nga jong phi dei ban don tang u Nongthaw uba long U Jisu Khrist keiñ U Blei jong ngi. Na ka daw u Ïoannis u ong sumar bha ïa lade na ki blei thaw. Bym dei ban shim jaka da kawei pat ha ka jaka ka jong U Trai. Ka mut uba number one, uta uba nyngkong, uta uba nga ai ïa ka por kaba bha tam, u dei hi U Jisu Khrist. Ïa ngin check bha ïa lade. Ïit bha ïa ka dohnud ka jong nga jong phi. Ïit bha ïa lade. Ma nga ruh nga hap ban ïit, ma phi ruh phi hap ban ïit. Kaei kaba don ha ka dohnud ka jong phi? Hato don ka pyrthei ne don U Blei? Ba ka don ka jingma ka lada ka pyrthei ka ïoh jaka ha ka dohnud. Ngan ai phi nuksa kumne. Balei ba ka tnga ka jong u Lot ka ïap ha ka por kaba U Blei u thang ïa ka Sodom? Ka tnga jong u Lot ka ïap, tang ba ka ïap shabar jong ka Sodom. Wat lada U Blei u thang ka Sodom, hynrei ka tnga ka jong u Lot ka ïap lang hangto ha ka jingbishar ka jong U Blei. Da ka daw U Jisu Khrist u da maham, u da pynkynmaw ïa ngi, u ong, to phin kynmaw ïa ka tnga ka jong u Lot, ong U Jisu. To phin kynmaw ïa ka tnga ka jong u Lot. Ïa kaei kaba ngi dei ban kynmaw ïa ka tnga ka jong u Lot? Ïa kato ka jingïap ka jong ka tnga jong u Lot keiñ. Ka ïap ha ka jingbishar ka jong U Blei ïa ka Sodom. Tang ba ka ïap shabar jong ka Sodom. Balei ka ïap lang? Ka daw ka long, wat lada ka la mih na Sodom ryngkat bad u Lot u tnga jong ka, ryngkat bad ki khun, ki la ïaphet na Sodom ha ka por kaba U Blei u la maham ban thang noh ïa ka Sodom. U Blei u kren ïa ki ba ki dei ban mih noh, ban phet ïap noh na Sodom. U Lot u phet khlem jingphaidien, namar U Blei u ong haba phi phet ïap wat phaidien. Ki khun ka jong u Lot ki phet khlem jingphaidien. Katba ka tnga ka jong u Lot pat ka phet, ka la mih na Sodom, hynrei ka phet phaidien, ka phet bynnud. Ka daw ka long, ka la mih na Sodom, hynrei ka Sodom kam pat shym la mih pat na ka dohnud ka jong ka. Ka dang bynnud ïa kato ka spah kaba ka don ha Sodom. Ka bynnud ïa kiei kiei kiba ka don ha Sodom. Lada ka daw ka la phet na Sodom, ka la mareh. Tang ba namar ka bynnud ïa kita kiei kiei ki jong ka Sodom, ka Sodom ka dang ïoh jaka ha ka dohnud ka jong ka. Dei na ka daw ka phaidien noh bad ka kylla mawluh, ka ïap lang ha ka jingbishar ka jong U Blei ïa ka Sodom. Kata ka dei ka jingmaham ïa nga ïa phi ruh. Ba ka long kaba lah ïa u Khristan uba la kylla bamut, uba la mih na ka pyrthei, tang ba ka pyrthei pat kam pat shym la mih na ka dohnud ka jong u. Kynmaw ba kane ka pyrthei ha kawei ka sngi yn sa bishar ïa ka, yn sa pynjot ïa ka. Bad wat ai ba nga phi ngin don bynta ha ka jingpynjot ka jong U Blei ïa kane ka pyrthei. Lada ka pyrthei ka dang don hapoh jong ngi, ka mut ngin ngat lang hi ka jingpynjot. Hynrei lada ngi ïit ïa lade, lada tang U Blei hi u don hapoh ka jong ngi, tang U Jisu Khrist u don hapoh jong ngi, ka pyrthei kam ïoh jaka shuh, nano ïa phi ngin lait na ka jingbishar ka jong U Blei. U Blei un ïarap ïa nga ïa phi ha kane ka sngi, ïa ngin check bha ïa lade, ngin ïit bha lade. Don kano kano ka jinglong pyrthei, ka jingsngewbha pyrthei, ka jingïeit pyrthei. Phi, ka ktien ka jong U Blei lei lei kam shah wat tang ban ïeit ïa ka pyrthei, kam shah ban ïalang lok ïa ka pyrthei, kam shah ban pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei. Ka daw hapoh jong nga jong phi pynthikna beit ba dei ban don tang U Jisu Khrist. Dei ban don ka jingngeit hapoh jong ngi, dei ban don ka jingïeit Blei hapoh jong ngi, dei ban don ka jingsuk ka jong U Blei hapoh jong ngi, ka dei ban dap da ka ktien ka jong U Blei hapoh jong nga jong phi. Ïa ngin check bha ïa lade, ïa ngin ïit bha ïa lade ba ka pyrthei kam dei ban don hapoh jong nga jong phi. Namar lada don ka pyrthei hapoh jong nga jong phi, ngan ong ïa phi, suki suki ngin phaidien. Tang wan jingeh la phaidien, tang wan jingeh la leh tlot noh ka jingïadei bad U Blei. La leit phai biang sha ki kam barim. Kumba long ka Ka tnga jong u Lot. Balei ka phai dien ka tnga jong u Lot? Dei namar ba ka Sodom ka dang ïoh jaka hapoh jong ka. Wat la ka la mih na Sodom. Lada ngi kwah ban long ki Khristan kiba ym phai dien shuh, kiba ïaid shakhmat shaphrang nangne shakhmat, ïa ngin ïit bha lade ba tang U Trai, tang kiei kiei kiba kynja mynsiem kin ïoh jaka hapoh jong nga jong phi. Ha kine ki sngi ka don ka jingphai dien jong kiba bun bah ki Khristan. Ka jingphai dien ka la long kum ka jingpang ïabit kine ki sngi. La phai dien uwei, la phai dien kawei, la bud sa iwei, la bud sa iwei. Kumta ter ter nga i kumba ka la long kum ka jingpang ïabit pynban. Kaba bun bah kine ki sngi ki sdang ban phai dien. Ka daw balei? Ka daw hi ka long ba dei namar ba ka pyrthei hi ka dang ïoh jaka hapoh jong ki. Ka daw Joshua te u ong, ma nga bad ka ïing ka jong nga, ngi te ngin shakri ïa U Trai, ngin ïaineh bad U Trai, ngin bud bad ïa U Trai, ngin leh bad ïa ka mon jong U Trai, ba un ym don blei thaw ha ka jingim jong ngi. Ngin ym shakri kiwei pat ki blei, lait tang ha U Jisu Khrist. Ïa ngin sumar bha ïalade, bym don kawei pat kaban shim ïa ka jaka jong nga jong phi na ka jaka ka jong U Blei. Tang U Blei un long number one ha ngi, U Blei un long ha khmat eh, bad uta uban long uba ngi ïeit eh da ka dohnud, dei tang ïa U Jisu Khrist hi. Ngin ong, hooid ïa U Jisu, ngin ong em ïa ka pyrthei nangne shakhmat. Ïa ngin bud ïa U Jisu Khrist da ka dohnud baroh. Ka jingim Khristan ka jingim kaba ïaid shaphrang, kabym dei ban phai dien shuh lano lano. Ma U Trai la jan wan, ïaid beit shaphrang ban ïaineh beit U Trai haduh kaba kut. Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei ha ka sngi kaba shu kynmaw ïa phi ïa kaei kaba u Joshua u ong, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Ïa ngin long kumta, ngin shakri beit tang ïa U Trai. Ym don blei thaw hapoh jong ngi, tang ïa U Jisu Khrist uba ngi ïeit da ka dohnud baroh. Yn duwai na ka jong phi kane ka sngi. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ban duwai na ka bynta baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me kane ka sngi, A Blei. Trai, ki sngap ïa ka ktien ka jong me, ka daw ka long ba ki ïeit ïa me, ki sliang ïa me, bad ki kwah ban nang shoh jingïeit shuh shuh ïa me ko Trai. Me nang pyndap jingïeit buk buk ha ka dohnud ka jong ki. Me nang pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Me nang pynsleh ïa ki da ka jingpynsleh kaba kdiah lut ïa ki lyngkor ba kynja bymman na ka jingim jong ki ko Trai. Me nang pyndap ïa ki da ka jingsuk ka jong me, da ka jingkmen jong me. Pyndap ïa ki da ka jingaiei ka jong me, ba kata ka jingaiei ka jong me kan ïarap ïa ki ban leh ïa kaba kim ju lah ban leh. Kin lah ban kiar ïa kaba sniew. Kin lah ban leh ïa ka mon ka jong me. Ai ïa ki kata ka jingaiei kaban ngiat ïa ki ba kin ïaid beit shaphrang ko Trai Jisu Blei. Ïarap ïa ngi kane ka sngi, la pynkynmaw ïa ngi da ka ktien ka jong me ko Trai, kaba u Joshua u ong, ma nga bad ka ïing ka jong nga ngin shakri ïa U Trai. A Blei, ïarap ïa ngi ko Trai, ngin shakri beit tang ïa me bad tang ïa me hi ko Trai. U Ïoannis u ong ko Trai, sumar ïalade da ki blei thaw. Ngi tip ba ki blei thaw ki dei kiei kiei kiba shim noh ïa ka jaka jong me na ngi ko Trai. A Blei, ïarap ïa ngi ba ngin ïit bha ïalade ba ym don kawei pat kaba ngi kham ïeit ban ïa kaba ngi ïeit ïa me ko Trai. Ym don na kawei pat kaban shim noh ïa ka jaka ka jong me. Dei ma me uba long u pdeng jong ka jingim jong ngi. Dei ma me uba long uta uba long number one ha ka jingim jong ngi. Dei ma me kein uta uba ngi kwah ban ïeit eh da ka dohnud baroh, A Blei. Ai bor ïa ngi ba ngin ïeit shisha ïa me. Ai bor ïa ngi ba ngin snoh ha me. Ai bor ïa ngi ba ngin shaniah ha me. Ai bor ïa ngi ba ngin bud ïa me nangne shakhmat, ba ngin ym phai dien shuh, ba ngin ïaineh beit bad me haduh ba kut, namar ka jingwan ka jong me ka la hajan eh ko Trai Jisu Blei. Trai, me pynkynmaw ïa ngi da ka ktien ka jong me kaba me ong, to phin kynmaw ïa ka tnga ka jong u Lot. Ka tnga ka jong u Lot ka dei ka dur jong u Khristan uba phai dien. Ka daw jong ka jingphai dien ka tnga u Lot dei namar ba ka la mih na Sodom. Hynrei ka Sodom kam pat shym la mih na ka dohnud ka jong ka. Dei na ka daw ka phai dien bad ka ïap lang ha ka jingbishar. Ïarap ïa ngi ruh ba ngin ïit bha ïa la ka jong ka jingim jong ngi. Bym dei ban don shuh ka pyrthei hapoh jong ngi ko Trai. Hapoh jong ngi dei ban dap da kiei kiei kiba kynja mynsiem, khamtam ka ktien ka jong me kan dap kyrhai ha ka don ka jong ngi, A Blei. Ba ka dohnud jong ngi kan nang sliang shuh shuh ïa me ko Trai. A Blei, ïarap ïa ngi ko Trai Jisu, A Blei, ngi la mih na ka pyrthei. Ka la dei ka por ba ka pyrthei ruh ka dei ban mih noh shisyndon na ka dohnud ka jong ngi ko Trai. Ngi im ha ka pyrthei, ngim im shuh kumba ka pyrthei ka im. Ngin ym ïeit shuh ïa ka pyrthei. Ngin ym ïalang lok shuh bad ka pyrthei. Ngin ym pynsyriem shuh bad ka pyrthei. Ngi im ha ka pyrthei. Hynrei ïarap ïa ngi ngin im riewblei hangne ha sla jong ka pyrthei. Ngin bud ïa u Jisu ha sla jong ka pyrthei. Ngin shakri ïa u Trai ha sla jong ka pyrthei. Ngin snoh skhem ïa ki kular ka jong me ha sla jong ka pyrthei. Bad ngin long jingshai ha sla jong ka pyrthei ko Trai, ngin ïaineh bad me ko Trai haduh ba kut ha sla jong ka pyrthei. Namar ngi tip skhem ba kan don ka sngi jong ka jingwan shaw ka jong me ïa kita keiñ kiba la siewspah ka jong me, kiba la pynkhreh ko Trai. Ïarap ïa ngi ba ngin don bynta ka jingrong noh, A Blei ko Trai, ka jingwan ka jong me. Nga duwai ïa ki khun ka jong me ha kane ka sngi, A Blei. Trai, men kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi, men pynsleh ïa ki, men pynroi jingngeit ïa ki ko Trai. A Blei, nga duwai ïa kiba pang kiba shitom ruh, kano kano ka jingpang kaba snoh ha ka met ka jong ki. Nga wan pyrshah da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, nga shim ïa ka iktiar, nga beh, nga shop, nga dmak ïa ka jingpang, ka dei ban mih ban kynriah na ka met ka jong ki da ka kyrteng U Jisu. Nga pynbna ba da ka bor jong ka jingthiam snam U Jisu, long khiah ma phi kiba pang kiba shitom, long khiah ka met ka jong phi, long khiah ka snam ka jong phi, long khiah ka dohjem shapoh, long khiah ki shyieng, long khiah u budlum, ka syngkai, ka khlieh, ka tyrpeng, ka met, ka kpoh, ka shadem ka jong phi, long khiah utu u ryndang, long khiah ka khlieh ka jong phi, naduh khlieh haduh kjat, long ba la pynkhiah ïa phi da ka bor ka kyrteng bad ka snam U Jisu. Tap ïa ki da ka jingkhiah kran, A Blei. Sait noh da ka snam jong me da ka jingpang jingkhrew na ka met ka jong ki. A Blei, men pynkhie, men pynthymmai lut ïa ki da ka dkhot met bad tlot ba kin ïoh ïa ki met kiba shait kiba khlaiñ da ka bor ka jong me ko Trai. Kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi, kyrkhu ruh ïa ki kam ki jam jong ki ha kane ka sngi. Tei ïa ka ïing ka jong ki, nang pynim lut ïa ki dkhot jong ka ïing, ba baroh ki dkhot jong ka ïing, A Blei, kin wan sha ka jingkylla mut. Ktah ïa ki dkhot jong ka ïing, ktah ïa ki hynmen ki para, ktah ïa ki kmie ki kpa, ktah ïa ki pyrsa kurim, ktah ïa ki khun, ktah ïa ki bahaïing hasem jong ki ba kin kylla mut, kin phai sha me ko Trai. Sait ïa ki da ka snam jong me ka jingsniew baroh. Trai, pynthymmai ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat, ïa ka jinglong, ka jinglen, ka jingleh ka jong ki ko Trai. Pynphai ïa ki sha me, pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid. Ai ki ka jingshai mynsiem, kin ithuh shuh shuh ïa me, A Blei ko Trai. Trai, men weng ïa ka jingdum na ka jingim jong ki, men ai ki, A Blei, ka jingshai ka jong me ko Trai Jisu, A Blei. Trai Jisu, men kyrkhu ruh ïa ka jingtrei jingktah ka ïing ka sem jong ki, pynman bha ïa ka ïoh ka kot, kamai kajih ka jong ki. Tei ka jingïadei ka jong ki sha ïing ba kan don ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut. Pynkhiah ïa ka jinglong, ïa ka jingïadei ka jong ki, Trai, ba kan don ka jingsuk, ka jingïaburom iwei iwei ka ïing ka sem. Kyrkhu ka jingpule kaba na pdeng ka jingpule, kyrkhu Trai ïa kiba dang shong marwei kin don noh na ka jong ka longïing longsem, kyrkhu ïa kiba kwah eh ban ïoh khun ïoh kti noh, kin ïoh noh, A Blei, da ka jingtrai ka jingpynlah ka jong me, da ka kam ba ka jong me ko Trai. Ïashem lut ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kane ka sngi. Sumar ïa ki, ïada ïa ki da kaba sniew ko Trai. Kano kano ka buit thap jong u bymman kaba wan pyrshah ïa ki, da ka kyrteng U Jisu long ba la pynjot pynpra noh ïa ki bor jong u jingdum, ki bor bymman. Ki kynjri jong u Soitan long ba la bthat noh da ka kyrteng U Jisu na ki briew ka jong me ha kane ka sngi ko Trai. Kyrkhu iwei pa iwei, kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ki, kyrkhu ïa ki khun, kyrkhu ïa ki ksiew, kyrkhu ïa ki hynmen ki para, kyrkhu ïa ki kmie ki kpa, kyrkhu ïa ki dkhot jong ka ïing ka jong ki. Baroh kin don ha ka jingsumar ka jong me, baroh kin don hapoh ka jingkyrkhu ka jong me nangne shakhmat ko Trai. Nga aiti ïa ki ha ka kti Blei ka jong me. Ïalam ïa ki ko Trai, kyrshan ïa ki, ai bor ïa ki, pyllait ïa ki da ka jingeh. Trai, men kyrkhu ïa ki ba kin roi, kin manbha, kin khiah kran, bad ba kin dang san ruh ha kaba kynja mynsiem. Nga ainguh, me sngew ïa ka jingduwai ha kane ka sngi. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nazareth nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin shaniah ha U Trai da ka dohnud baroh ha kane ka sngi. Namar ka burom ka jong U Blei. Amen. Amen.